brio bud khot bud khat pra du lai phuwei u Eliasar wei ni ki start an ki ba khmat du brio balayau karta bud udon kaman badon buram lasha penbor ban ang la kacentur ban bam ya kado sneng Henry mau da keba pediang subha ya kejingyap dan buram ban ya kejingim ja buram ulalik kiu daladi hi syakakor pen saja baru laklai artat ya kata kado kumpadai ban le kibriu ki baslur ban kenta ya ki ba omlong ki ba bet ban mat wat nak banta ban yada ya la kejingim Kitu ki badai ban penya ya kata kejing kenya bi an ilatan ya tau priu syarut namar kejing ya itu itau jengki bat u kebala slam bat jar kila kentui u ba unwan ra na kanu kado kebau bet ban bam bat ba unle mele bam ya kado kebana kejing kenya ya keba la hukum dau sim bakum ta da kabale kumni en yo pelaj ya u na kejing yam bat endop yo le sebon ya u namar kejing ya dai parlok jung u bat ki kabala slam Henry da kejing kot jengbot kabas kem kabaya dai dur bat karta jung u bat ka kerdan jinglong temen jung u bat kinyuli ki baula kenjo da keburam bat kejing em bajanai jung u wat hadu nadu dang kena bat kham jam kat kum ka an ba khuj bala ai do blei bala pla yala de kloilan da ka ba ong ye ki ban pha ai u sha kanyamra kejingle mele ka bakum kani kamlong ka babidor berkarta jungi ula ong ya bon ki samla kin tharai ba u Eliezer u bah karta ka ba la kendai pusnem ula le cha kanyam nong wei banda kejingle mele tonga na ka banta ban im sakhandiat por kinsha yalam bakla na ka daw jonga kat ba ngapat ngan pencingit bat ngan penja burom yala ka jinglong temen wala da menta kumne ngala ban kiar na ka jing pensaja ki briu ben ban la da nga im ne nga yam ngan om light satya na ka kti jong ubadon bortam namar kata la da menta nga aitino yala ka jing im da ka jing slur ngan pen i yala di wabet yala ka jinglong temen ban ngan ino aki samla kanuksa badan burom kumno ban yap ka jingyap ka babaha da ka mon sungubha pada ka burom na ka benta ki an ki bakantang bat ki bakhuj Maria dep keren ya kani lalek si sendon syaka kor pen saja bat kitu ki balale sebon yu menchua kila isi kala menta namar baki kitin bukren kilong ha kajing perkhat jengki tang kajing lamwir sudah dia baula jan yap na kajing syasyo ula ud jam bat ula ong kalong ka basai kadar hautrai ha kajing tep bakhu jung u bawat la ngala ban light na kajing yap ngasya ikijing janjar ki basar khai kamet jonga na ka ban na kane kajing tangon panban hapo kamen sim jonga nga kamen ban sya ikini ki na marba ngating burom yu kumta kani kar ko mulayam ba kajing yap jung u ula ino kanuksa ka badan burom bat kanam jong kajing slur om tang ki samla Henry ki pat babun jong kajai ban riau jong u kaktien jong utrai kasam ka balai utrai ukersyan nga kano ki buon ki nong shun jonga atrai kano ki buon ki bayang persya nga kano ki buon ki baya ong shaphang jonga omdon jingerap ya u hau blei utrai ukersyan nga Henry mami atrai melong kasti bakir sodong nga kaburom jonga bapaniang ya kakli jonga ngan pertajam syautrai naulom kentang jong u jubab nga utrai ukersyan nga ngalit tia ngayo tia bat ngaki na bau utrai ukersyan nga nganom ting wa ki hajar mut ki briu ki balapan ab baro sodong persya nga utrai ukersyan nga kajing puli na gospel bakut kat kumulukas kalanong bakat kendai kat kot kamaningkong hadu baspo Jisu larung ha Jericho balo ya lang bag shnong
Ladon hang cawai beriu bekerteng Usakius lalong nang lum kan cenarang ba barus pa la persyang banyu i uno dayu jisu henry syamla namar babon ki beriu ban ma upat ulong balang lengkot renyen kum caw la mare syakmat bolokiar ulakiu haloruding si kamur banyu iu namar bau day ya nang ta habau jisu la poi hakata ka jaka lakmiet bolong hau ko Sakyus hiar kloi namar ngadei ban sa hayeng jong pi menta ka sngi Sakyus ula hiar pen kloi ula peliang u da ka jingkemen ke bakrau pan haba ki pai ba ki lu ia kaca ki la sedang ya thnum uniu briu lej ban sa sung ba yeng jong nong pop tu Sakyus la yeng bolong hau trai hakmi ko trai ngan a chiteng na ka spa jong a ki baduk ladang ala klub i yano ngan siupat sausya jisul am ngau menta ka sngi ka jing panem ka lawan ka ne ka yeng na bau new briu ru ulong ukun jong Abraham na bau ukun briu lawan banwat bat ban penem nya ki balaja ke gospel jong utrai